nga ango yo blay ni ka por sa chisin pat ya ka bang yo ban pledgement na ka khtin ka jong blay ni ka por ka khtin ka jong blay kong la uding dembur unam phu sentiu pen ban ngan shat keman ban ngan lek keman hau trai ong ka khtin ka jong blay la dang puli now habakuk kalenong ka balai ka khot bakat nyo bat ka bakat pra ka ong kumnem nabala un phu sentiu uding dembur lemne on syamso ha ki dingwan ka jing minot uding olip kan du bat ki lengkha ken penmi jingbam ya ki langbrot on pendu no na ki jingker bat ken don masi ha kasem penban ngan shat kemen how try ngan lek kemen how blay ka jing pen im jonga amen kata dai ka bagaktin ka jong blay ka don ban pen sko ha peneng jonga bat jong pi ha ka pot la uta uding dembur on pho sentio ka lengkha keu kanom ayo ta uko kimasiru kinam dan kilang brodru nakatakan jingker penban ngan yero you try ngan pendan beram you try ngan lek kemen you try ong kaktin ke jong blay kadai ke jing pen kan mau na mata ka jong ngap jong pi we para syakre teng teng ha ka jing im ke jongi habangi mat ha ka jing e ke jing ele ha ka jing im ke jongi ngin le kumno u khawan bam ngim dan ki jing ri jing dop ngim dan kalat jing rap ha ka jing im ke jongi ngim nam dan ngikut lat aga jing im gejongi hakum kata kapor ngi ro na em hautrai ngi le kemen na em ngi shat kemen na em hautrai kane ka kitab jong habakuk ka pen kan mau haga jing im gejong ab jong pi wal ada kita ke baro ka ba uding dembur rumpu sentiu lada ka lengkha jong kanam ai kau kanam ai ka ba yang aru ki belang ki masi wal ada kim dan kata jing ker ki yap ki la ban syatu syatamru ende penban ngan ya ro yu trai ngan shat kemen hautrai bolong ke jing pen im jonga ong kani ke kitab jong habakuk namar kata haga jing im ga jong ab jong piru kadon kambing i wat apreng jong ga jing jin jar haga jing im jungi bangin shat kemen bangin lek kemen hau trai om bangi ngin chu khunyum yu trai bon sin haga jing im jungi haba ki jing thong jungi ki nam long ki yap teng teng i thong ki yap ki jing ri jungi habangi ri ru teng teng habangi ladap ban ri ru ki yap katu kat ne benai katu kat ne senam habangi la ri teng teng ki ju yap hakum kata kapor babon haga jing im ga jonga bu jong pikum ki brio ngiju khnyum yo blai balai kalong yang aku ni balai ka wanjai nga kat ka wanga le kanam ju sei so teng teng ni khnyum yo blai hane ga ne ga de ka por ka wanga kwa ban pen kan mau haga jing im ga jonga bu jong pi baga khten ga jong blai kong wala da kita kim sei so kan langkha ka banga trai kam sei so wala da ki jing ri ki banga ri ki yap makna pen ban ngan lek kemen ban ngan shat kemen hau trai kan ngon pedeng jong ab jong pi pra chakri ki ba khen ba kata ka jik ka kutlat haga jing im ga jong pi ka de ka kabu ba pi pin ya ro pen dan brom yo blai kata ka jing pang ka ba pi dan na ka jing im jong pi ka de yo le se ka ba pen pai pi sho blai kan ngon pedeng jong ab jong pi ki ba perkhat kumta yo le se ngi perkhat tang ka jing tim ne ha ka jing im ka jong ab jong pi ngim perkhat ba ka de ka lat jong ka jing ro ka jong ab jong pi yo blai wat apreng jong ka jing pang ngi hap pan ro yo blai wat apreng jong ka ta ka kutlat ka jing im jong ab jong pi ngi hap ban shat keman kane ka kiten ka jong blai nau habakuk ngau pi ka pen kan mau ngi bangin long kum ta bangin shat kemen bangin le kemen wat ha ka por jong ka ba syam jing e ka jing im jong ab pi ka por jong ka kutlat ka kim khat ka jing im jong ab pi ngin le kemen wat hakum kata ka por kita ken gede ki banget ki ba shisha ki bonam khnyum yo trai tang na bawan ki jing pang jing stom ngi ju khnyum tang na mar bangi kutlat ngi ju khnyum tang na mar bangim dan pisang ngi ju khnyum ho nyim mat ka jing duk ke jing kerdu yo rese heneng ong ni pi baka don kamingi wat hakum kata kapor ban nyero yo trai ban shat kemen hau trai kum nongin shat kemen hau trai kum kata kapor daga bangin syan yak teli ka ngau ba ma ulong taw nong penim ngasop tenat ban puli tu dekat bakat pra ka ong pen ban nga shat kemen hau trai ngan lek kemen hau blai ka jing pen im janga ngan shat kemen hau trai wat ada kita kim seso wala ada kata ka kutlat kawan wala ada kata ka jimpang kawan ke jingmat je berkat janga ke long betang shau trai ngan shat kemen hau trai kelaja kat bajalong kat balong remlei lei kata kan kemen sim syakri ka basisha bawat apeng jong ka jing e aru ngidang lek kemen hau trai ngidang shat kemen hau trai nginam bu ye ke jing kuslai ke jingmat je berkat janga jong pi namar bangishan ya hau trai unong pen im bat nong suspa janga jong pi namar kata
ai bagi jing im ga jong ap ga jong pir ngin lek kemen ngin shat kemen hok trai wat la ka long ka por ko shitom ka por ko ba e ka por ko ba jinjar ga jing im jong ap jong pi hera ngit tip kan bo trai un thaulat bat thaulati ban pelai ingin kata amen namar kata ai bagi jing im ga jong ap jong pi ngin yiro yu trai wat pedeng jong ga jing e ka ba ngin dan ngin shan ya yu blai ngin ngit kan bo trai dan dekat un pelai ingin kata amen u blai un ker ku nam ta ga jong pi we u blai un yok ka borom amen